Ngi perpau nak kalian junga ku mu chairman jong ka Awaken the movement ngi dan lang ulang ni I beri dekot jong ka steering committee jong ka Awaken the movement nani jong ka jalan megalnya habang I anda habang ini kisngi ke balong haka khatway trek jong ni upnai February pementang bong no nak kalian jong chief minister ka jalan jong I ula bu hi ya kita ki kendon ki protocols ki ba nak kalian jong I upai baru kumong bubun usaha ko umdum Kamtam habang ipai habakade bakanika double vaccinated will not require RT-PCR test to enter state. Di kajingkali kalomba naka Awaken the movement kalomba hatola kani ka long shishan em naka benda jong kitu kita lepai artli ki dose vaccination kumbono laki lala ban rung hapoka state ka jongi. Hoi lada kalong kumta ki toris ki bawan nawar jong ki jala beper ne kumju la kalong ru wadi ki trai jala ki balet shabar ki bon rung pat po ka jala la jong jala mi halia kin haban kin namla shu ban le kin ki RT-PCR test anda ba da ban ai ka second dose ndai ka balong menta ka sa ka jingnung apa kalong ba po ki hospital anda habang I phai menta ko po ka Nigrims hospital ki don kat tu kat ni ki patients ki ba la ya kendo bat ngi ki la ji phone bat ngi nadu hadu menel ka sngi ro kumbong no ki don ki patients kiba ita iwe ikong le ibret sumar hangte ide ibla de ba hidu 3 dose hadu bami kani ko omicron ka bamantaro mo no ten rei wala kataro ita ikun jok iro ide ibla de ba second dose hanrei onda haba imut ban lek ab hi dala de pat hapo hospital ban lek ra tangi ka bam ka di ro kimsha ki ombalei ki ong hana ba phi haban le ka RT-PCR test te onda haba ita ikun ibu jingkli ong ban kaliang jong chief minister jong ka sarkar jila Meghalaya Shri Conrad Sangma orang dep hi ban penpau kini kisngi te hendai ke jimpen pau kini kisngi kalomba o Conrad Sangma o bolong chief minister jong bajala jong im tau ong ba tangi gitu kibla dep ai vaccine arsin kenti kata kamut kibla la ban rong pat state jongi kinum la asu ban le ka tes hendai ke jingkeli ka banda ka Awaken India movement ka bamenta kan hab ban bu ke jingkeli chaka sarkar jela hato la kani kalong tangi gitu kiban hab ban le ban rong ban mi chaka jela ne Kani kalau kumju lang wadi kiweru ki balik bersumar si hospital. Ni kumju ro wadi gitu ki balik ki kam ki jam beper. Andre ke ke bakam skau kia ba menta kalau banda ka Awaken the movement. Kumun nong yalam bong no apo ka state Meghalaya. Ngan habi ban kedau sya ka sarkar jela kam tami ki nong yalam jong ka sarkar jela bong no la ban long na ki party ki bayalam la ban long na ki briu ki bayalam lengim tip ya kata ngim de ki politician ndai hakabak hadu hi ngabanong ba I'm a concerned citizens. Ngayeng hang ni, ngayeng nak kamta ka hok bakajing sisha jong upai ba nong song snong na balai. We demand for justice. Ngi dawa ka hok, ngi dawa ka jing light load, ngi dawa kum ki rupai ba ki ba shong hi hala ka jong ka jela ba ka sarkar hi kanum de ban penthot. Namala da ka penthot kata kamut ka sarkar jela ka kata directly ya ka article ka khandai jong ka Indian constitution nadu snam ka khandai spa so khandai ter. Nama balai kani ka article hak khandai ka depan ong lupa hang ni ba all citizens shall have the right to freedom of speech and expression kana mabi kalong to assemble peaceably and without arms number C kaong to form associations or unions number D kaong to move freely throughout the territory of India number E kaong to reside and settle in any part of the territory of India number F kaong omitted but number G on to practice any profession or to carry on any occupation, trade or business. Tik ke kabang yi nadu kabasdang jong kisnam kibalait no shakmat hadin ba nakaliang jong ka sarkar India ne kumju ka sarkar jela jongi bakiwan ra ban pentri kam yi protocols ki ba pher hadu ngimla su ban pnya Dina ta daw ke ka ba hakni ka pon nakaliang jong ka Awaken India movement ngibu ka jingkeli ka sarkar jela hadin bakal penmi yakini ki protocols ki batmai kalong ba ya kita ki bladem ai second dose kamut ki mla chu ban test ki wanrong chaka jela handra ya gitu ki bladem ai second dose pat hato balegi haban le test pat halara ki haban ro po hospital kai ki jimbot hato kita ki mara kita ki breu kita nak kata daw nakaliang jong ka Awaken India movement nginum pediang dalele yang nomor balai kani hi ka long persa baik baka sarkar jela ka yang persa ya ka constitution jokari India om dei baka sarkar jela ka yang persa ya no andai ka sarkar jela hi
ka yang persa ya ka constitutional rights of the Indian citizens, because why? We are living under democratic country, we are living as per the rights of the citizens movement. Whatever we did accordingly based as per the citizenship rights. That's why hak ni kapor kung baong no ka ba nakaliang jong ka Awaken India movement ni hapan krenchai ba ni iba nakaliang jong ka sarkar jela menta kala live no kala wem no kata night curfew yo ro te kata night curfew ka ba ka pentri kam ro kata kamut kata night curfew kamu tahu coronavirus utri kam ta menmit mentau utri kam su menmit ha lalu tahu coronavirus utri kam ta menmit te kamu balai mentan haban pentri kam kini ki ai ki rule se ro khai ha kita gini ki bangim la ban pediang kum kiri pai ba but shisho ngan haban ong hero ne kapor ba anda habang i kumbalong no ki schools ki college ki universities ki bakhang da ka ba ong ba ka jingwan shop jong ka khlam covid khat khandai handrai ka ka jingkali ka bangi haban bu ka jingkali sha ka sarkar jalani kumju sha ka sarkar India hi brokoi ba hato kata ka jingwan jong ka khlam covid khat khandai ka kata ye ki school ka kata ye ka pule puti kakta iki berkhoi ne kani ka khlam covid khat khandai menta la shakta kala hakinong singsta kai ke bana ka liang jong ka Awaken India movement hi ka haban kran kalong lingba ka tu ka legal notice ka bala phash ki school kata kalong ba ki school hi kin haban sgo thu kinam dei ban pediang ke ba ka sarkar hi ka jo pentri kam bakla namar balai kumbang isai hi ha jingkran jongi kum ki pat ba nong song sdong jong ka jela jong ka India hi ngi isai pada du ka basdang hi ka sarkar kala pentri kam da ka bayai la ya ka Indian constitution na kata ka daw ka berkhoi ka bangi kwa nong hoi na ka liang jong u chief minister ha gini ki sngi la ban ai ka protocol ban pleno ki school berkhoi handrai ka wei ka bangi dang lengo adu kat menta ka long ba kata ka protocol pa ka long ba bari ban ship inject bari ban ai ka inject tika na ka menta kini ki bakhat san snem shalor pa hato ki bakhat san snem shapo ki ki brio Awaken India movement na lu ka basdang hi ka yeng ka ong hi ya ki nong san char jong ka sarkar jela ni ka sarkar India ba persang ba wat om penbor ya ki pai ba nong song song jong kari India ai ha ka mon jong ki bakin jet ai ha ka hok jong ki jing ki bakin jet om don mano bala man penbor namar belai kat bangi dang dei hi ki brio hak sla perthei ngindang yai long hi ki brio sla perthei nginam dei ban ong ba ngin wan ra ya ta ka jingi pa ka jingi para ka jingi pher namar kum ong no sha sha na ro gini sngi ba menta mo no ngile i hiro wan na kaliang jong ka AEFI ka AEFI ka pa hiro ya ka ni ka surveillance ba response chapo ka Supreme Court jong kari India man ong ba kilami ikum kini ki jingwan ra ya ka jingpun bor ban lek ban tur haman na ki yeng haman na ki snong mentang ile i lingba kita ki asha ki agarwan di ki babun ki nong tri kam sarkar ki ba ka sarkar ka pendun kam ba kin haban tur che ki yeng ban penbor ki pai ba masong snong ba ki ai ya ong ni tika teng ki don kita ki snong ki ba de bani thu khana ki ong ne ba ki shawan ra de ki pulit ro handrai ka ki jimbot kan ni berkhoi lala shim ne klam shimi utika ro ngidang de ki pri na kaliang jong ka Meghalaya High Court da ba buram kala da bi banbu ya ka kantin ba that mandatory or forceful vaccination does not find any force of law and hence are to be declared ultra vires ab initio. That means fundamental rights violates Article 19 and 13 of the Constitution adopted in 1991. Kata kalong bang idang labi ro nakaliang jong kakenhun AIM kadang labi kini kendiat sengiro stage po Negrims Hospital ba utaw beri relay anda bang ipet ke report udon ya kata ka yakni ga jing sistem hak beri jing pangkiat mongno badi kiat palat mongno uyo kata jing sistem te onda haba ulah yo kata jing sistem jing pangkiat jebor te ulit thia apo Negrims onda haba ulit thia apo Negrims kum jo show gile kitas onda haba gile kitas udon ya kata ka NCCT brain infection udon ru ya kata ka alcoholic consumption udan boncak kita kites habdi baga jing dikiat jong oi berkhoi ana haba khaduro kile ga rat test habdi baga dika khlam covid khat khandai ting anda bangi i tak report ru ka tho negative he ka bami na po ka computer ka tho negative ba ka ka bajia kolong ba na ki baying ba sem berkhoi kisa ka jing sungsi ana ba kisa ka jing sungsi kolong ba anda haba ki persang ban ong ba ban persang ban sumar handai uyap no anda haba uyap no ka ba khadu kalong ba ki panno kita ki report berkhoi po Negrims anda haba ki panno ki wan ra bang hadin pade ki pendam da kti ya kata rat test ki pom no kita betul negatif ki thona positif te ka igene ki jimbor ka krau ka persang ban lab ni hato ka ni ka business